Hu, da i mih lut da kha heh yo. Ba te la dien. Da i mih lut da kha heh yo. Ni na de, ma ka ma ni. Heh kani no. Tu heh tu. Heh kani no. Tuan ko pung kani, kani. Mas ngir khai no kadiak. Pinu yam, pinu yam tu. Pinu ni. Pinu tu pung um. Lada jia wa dei ka doh, sngewbha ïarap lane mhaw ïa klam sih, mhaw ïa klam sih klam roi bi mynta wa boh ka khwe ïa pyllait dei wa suk dei wa saiñ. Te U Blei dang kyrkhu kyrdoh ïa phi namar wa ïa burom bi uwi na uwi. Ïoh luti mut U Blei dang u kyrkhu ïa phi. Te ka por u sdang na office, u kut leh na office. Te ka por kat sa chun noh chuai noh. Ba lo ke da ini ni office u ho noh bi. Te dui te lok te sngewbha ïa su uwi bam bi. Ïoh bi ki por tu du biang. Te ïoh ngai di wi ar le to. Te kani wi jingkyrpad phi wa katkam man ki doh ang kat bai ha ki 1 kilo siteng shaneng ma wanrah shane office. 1 kilo siteng shaneng ïa kini ki dohkha wa heh. Ki kyrdan ruai 10 lak nga da dep seal ïa ki. Te kyrpad ym bha ïa ki dohkha wa u dei ïa ki ym bha kam wa buh. Te kitu ki dohkha ki kat wa man ki wa 10 lak ym bha ki dohkha wa da em seal. Kitu ki wa mut u rah thok ym bha. Ham rah jini noh noh ki dohkha phi. Ka da jia wa chem phi ym bha u dei ki dohkha wa rah thok. Ye phi u chitom ym bha ye phi u su ïa kane jinglut waroh ne sngi ni. Ki dohkha em kam 1 kilo shiteng shaneng. Ham rah ki khian ïa sep ruh ki por ong phi. Ki volunteer, ki security guard, ym bha. Sngewbha lada ïoh phi u dait para da ïa doh ko wa heh, sngewbha bud na ïa ki mo. Bud ïa ki. Poi ïa ki shini sha office. 1 kilo 671 na Pung Ïa. Pung Nongkong. Ini lain lah. Ini lain tak. Ini lain lah. Ini lain. Ma. Dam ka kena. 1 kilo 292. Sikit. Dam. Masuk. Ini baik, terus kan macam, no? Kono ra dok. Dok, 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 macam ni. 1 kilo 450. Ni pun. Pung Assam. Hu, da i mih lut da kha heh yo. Ba te la dien. Da i mih lut da kha heh yo. 1 kilo 636. Ni na de. Ma ka ma ni. Heh kani no. Tu heh tu. Heh kani no. Tuan ko pung kani, kani. Mas ngir khai no kadiak. Phin ïoh, phin ïoh tu. Phin ni. Phin tu pungum. Kamu mana yang ngah hoi mahoi bai? Tahan lagi hoi bai tu. 1 kilo 669. Pung i ma? Pung Nongkong. 1 kilo 402 gram. 1 kilo 402 gram ini pung ma? Pung Nongkong. Pung Nongkong. Anu. Pung sana tai. Nongkong lu sih. Nongkong. Poi heh ma ki leden. Hoi, dep. Oh, klik deh. 2 kilo. 2 kilo. 22 gram. 22. 2 kilo 22 gram ni pung. Misa, misa, misa ni. Ni ma yang kamu siau ka. Nak klik tu nama. Pung Assam. Na pung Assam. Oh, dah kena tu. Sakit mi, misa, misa mi. Oh, sakit mi. Ham, ham rak sesuatu. Na ïa pung na. Ha? Na ïa pung. Pung ar mo. 1 kilo 700. 1 kilo 740. 40. Na pung ar mo. Ham stem yang ni. Kina tu. Anu, anu lagi ni. Lai ke ma tu? Nah, lagi saya. 2 kilo 26 gram. Dari pung, pung ani, ar, ar ni, ha? Oh. Pung ani mari. 3 kilo. 3 kilo 72 gram, na pung le nong. Oh, le. Kan ni na da jok pung mal char si. To kani to ka kha ko. Tai sia sia. 1 kilo. 1 kilo 300 ma. Ïa ïoh phi, ïoh phi pyndong bru nong, ïoh khian phi. 1 kilo 615. Ïa u pung. Pung Assam. Oh, pait ïoh mot ni, u ong phi, pung Nongkong ni la terima. Kuasa mata. 2 kilo 905 gram. 2 kilo 905 gram. Dari pung ma? Pung Nongkong. Wow, pung Nongkong. Hap, oh, hap terang hari ni, kan? Hei, hei, ka party wa sngewbha tu ha, jan na kam, ïa ma. Pai, pai tu ha nge. Kuma ar. Kilo 405 ba kute ra ipung. Ra ipung, tiket, mas, mas, tiket. Ra ipung. Ra ipung. Ipung, mas, tiket. Pung. Pung mande mo. Pung mande. 1 kilo 774. Na ka pung arsang. Na ka pung arsang. Baja. Ka bos itu. Itu lumbat pun dah buru. Hei, hei, 1 kilo 419. 1 kilo 419. Bos, bos. Ruang, ruang. Ruang la ka ma pi ma. Riu di sana. Hanu mi ko. Oh, neng du ma. Ke wasan mo ni. 4 kilo 117. Na ka pung arsang. Na ka pung arsang. Pung arsang. Kane tu dang pyllait ïa ma. Ngam dei rupa ka di tama dang jo. Ngi de kam kiti hi em ki ro. Apun kata kam kiti berkat di nama hamtai. Betul ong kwa di. Oh, de kwa de kawa mo. 2 kilo 930. Oh, dari yang mo orang ni. 2 kilo 930. Oh, dari bunga. Dari. Na pung Nongkong. Na ka pung Nongkong. Wah, sak mo. Hisap sama apa? 1 kilo 530. Nai bung ma. Anu. Kata kian. Bung asu. Bung asu ta.